Ubah penyai ceng siem melakukan thok yang kene halor ke office order ka isi komiti balai lam de ka VPP ha KHEDC bahukum ban bekam yaki khat langut kinong trai casual pelada pen scam yaki kam ke chongki lani permanent bat ban penher kerdan yaki lai pungut na kinong trai bapura sya kinong trai casual ubah penyai ceng siem ubadai UCM barem ka KHEDC lakan thok babaro ki seng pertai bat ki CEM basen syare ka council kilaran bentalot ha ka cingthung kam ya lagi chong ki brio ba kena ba presiden ka VPP ba Adan Melar basayamon ula thung hadu khan rongut ki brio la chong men ba udang long UCEM ula ong syuru da ka ba uong ngadon tang artli kimat ban ken thok ya kanai ka we ka long ba le se ka VPP kam don ya kobor ban trekam ne kim don ya kata kecingla ban trekam bat da kecing be kam kumne kan kam sting yaki kab ar per kalong bale se ki perkhat bakini ki breu ki dei jongno ri jengno ne chong kinu ki seng sang perthai bat da ka bawang kam kan yarap yaki ong utei UCM barem ka KHEDC bat hakapor ba presiden ka VPP ba Ardan Melar Simon ulapat yak suki CEM ha KHEDC ula thungkam haduk khan rongut ki briola chong house nam ar chakat sao uba penyaj ula kon thok ru balada ka ne ka isi ka VPP ka kwa banwanra ya ka polisi thungkam kalade ya ka banwanra ya ka polisi ka batrekam nang ne shkhmat om ka batrekam nang ne shadien namar ka ne kan kata shisha ya kitu kinang trai bat ya ka cingkam ka isi ka VPP baka cingwang kam ka dai namar bala shuthung ya ki klam ka sanshan post neka kam balamang uni usi embarem ulaong hakapor ka jongi ngimchup kan mau ban ong ba klemdon ka senshan post bat hab ban weng kam yaki nong trai henrai ka dai ka kamram jongi kum ka isi ban shim ya ka cingke kle hakaban wat yaki lat kilenti bala ban pen scam yaki ula kan thok syuru ba ka ne ka isi ka VPP dang ho banai leber kaladap ban menjur ya ka vote of account ne ka mang tangka balai penai belakon thup ne penrung ya kutulop jang barok kinong trai ngas ngau bakam don syu kalenti ban syukon no ne ai daw bom don sanction post bat ha ka cukopor ba penyaj ul ai kublai yo nong bisar ka Meghalaya High Court ubi bat tarji bala pensange no ya ka office order ka KHEDC bala penmi akan lai potrik nai basan ar cha apsan ba penher kerdan ya kinong trai bala da pen skampura sya ka kerdan nong trai kecual